Khublei phi baroh, na ka Doordarshan Kendra Shillong pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka program kaba wan sha phi man la ka sngi U Blei na ka bynta ki khubor lait kam. Bad ki khubor lait kam jong ka taïew ki long kumne. Ka National Health Mission NHM Ri Bhoi District ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post hapoh contract basis bad ki post ki long: ka post Medical Officer, artylli ki post, ka posting ka long ha SNCU Nongpoh. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep MBBS degree na ki recognized institution bad ruh kiba la register hapoh ka SMC lane NMC. Ka interview jong ka post Medical Officer kan long ha ka 27 tarik u Nailur September 2023. Kaba ar ka post Lab Technician, kawei ka post, ka posting kan long ha NVBDCP DHMO office. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka bachelor's lane diploma ha ka medical laboratory na ki recognized institution. Ka post PHN, kawei ka post, ka posting kan long ha Jirang Block. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka MSc lane BSc Nursing na ki institution ba la recognized da ka Nursing Council of India bad ruh kiba la register lem bad ka Meghalaya Nursing Council. Ka post Ophthalmic Assistant NPCB, lai tylli ki post. Donkam ïa ki candidate kiba la pyndep ïa ka MSc lane BSc Optometry na ki recognized institution. Ha kaba ïadei bad ka post Lab Technician, PHN bad Ophthalmic Assistant, yn pynlong ïa ka test ha ka 3 tarik u Risaw October 2023, ban pynbud da ka interview ha ka 6 tarik u Risaw October 2023. Ka post ANM, artylli ki post, ka posting ka long ha sub center. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ANM na ki recognized institution bad ruh kiba la register hapoh ka Meghalaya Nursing Council. Ka written test jong ka post ANM kan long ha ka 4 tarik u Risaw October 2023 bad yn pynbud ïa ka interview ha ka 6 tarik u Risaw October 2023. Ki post hapoh ka 15 Finance Commission ki long: Medical Officer, kawei ka post, ka posting kan long ha Urban HWC, ka jingïoh kan long 60,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka MBBS na ki recognized institution bad ruh kiba la register hapoh ka SMC lane NMC. Ka post Staff Nurse, artylli ki post, ka posting kan long ha Urban HWC, ka jingïoh kan long 20,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka BSc lane GNM na ki institution ba la recognized da ka Nursing Council of India bad ruh kiba la register lem bad ka Meghalaya Nursing Council. Ka post ANM, artylli ki post, ka posting kan long ha Urban HWC, ka jingïoh kan long 17,500 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ANM na ki recognized institution bad ruh kiba la register hapoh ka Meghalaya Nursing Council. Ka written test bad interview jong ka post Staff Nurse bad ANM kan long ha ka 4 tarik bad 10 tarik u Risaw October 2023. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban phah ïa ka biodata ka jong ki lem bad ki scan copies jong ki kot ki sla kiba donkam bad phah sha ka email ID hrapplicationribhoi@gmail.com. Ka tarik khatduh ban phreng ïa ka application kan long ha ka 26 tarik u Nailur September 2023. Ka Reserve Bank of India, RBI, ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ka post kaba lait bad ka post ka long ka post RBI Assistant, 450 tylli ki post, 241 tylli ki post ki long unreserved, 45 na ka bynta ki SC, 56 na ka bynta ki ST, 71 na ka bynta ki OBC bad 37 tylli ki post na ka bynta ki economically weaker section. Ki post lane ki vacancy RBI office wise ki long: Ahmedabad, 13 tylli ki post, Bengaluru, 58 tylli ki post, Bhopal, 12 tylli ki post, Bhubaneswar, 19 tylli ki post, Chandigarh, 21 tylli ki post, Chennai, 13 tylli ki post, Hyderabad, 14 tylli ki post, Jaipur, san tylli ki post, Jammu, 18 tylli ki post, Kanpur and Lucknow, san tylli ki post, Kolkata, 22 tylli ki post, Mumbai, 101 tylli ki post, Nagpur, 19 tylli ki post, New Delhi, 28 tylli ki post, Patna, 10 tylli ki post, Thiruvananthapuram and Kochi, 16 tylli ki post bad ki post ha Guwahati ki long 26 tylli ki post. Ka rta kaba biang kan long hapdeng ka 20 bad 28 snem. Tang ki candidate kiba kha hapdeng ka 2 tarik u Nailur September jong u snem 1995 bad 1 tarik Nailur September jong u snem 2003 ki lah ban apply. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka bachelor's degree na kano kano ka lain bym duna ïa ka 50% bad yn pdiang ïa ka percentage kaba kham duna na ki SC, ST bad PWD candidate. Ki applicant ki dei ruh ban long kiba nang ha ki kam computer khamtam ha kaba dei bad ka word processing lem bad ka jingnang ban pule, ban thoh bad kren sngewthuh ïa ki ktien local ha kaba dei bad ka jaka posting. Ki candidate kin hap ban apply online lyngba ka RBI recruitment portal direct link. Ki applicant baroh kin hap ban siew ïa ka application fee kaba shong dor 450 tyngka lem bad ka GST kaba 18% bad ka application fee ka shong dor tang 50 tyngka lem bad ka GST kaba 18% na ka bynta ki SC, ST, PWD bad ki ex-servicemen. Ka tarik khatduh ban register online kan long ha ka 4 tarik u Risaw October 2023. Ban tip kham bniah pule ka official notification. Ka Meghalaya Public Service Commission, MPSC, ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot online application ban pyndap ïa ki post bapher bapher bad ki post ki long ka post Assistant Engineer, kawei ka post unreserved. Ka posting ka long ha Office of the Meghalaya Public Service Commission. Ka jingïoh kan long ha ka pay level 15 jong ka revised pay structure. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka Bachelors of Engineering in Computer Science lane Information Technology, kiba la pyndep ïa ka Bachelors of Technology in Computer Science lane Information Technology, kiba la pyndep ïa ka Masters of Computer Application lane Masters of Science, Computer Science lane Information Technology na ki recognized university. Ka post Inspector of Legal Metrology, lai tylli ki post. Kawei ka post ka long unreserved, kawei na ka bynta ki Khasi bad kawei ka post na ka bynta ki Garo candidate. Ka posting ka long ha Directorate of Legal Metrology, Meghalaya. Ka jingïoh kan long ha ka pay level 12 jong ka revised pay structure. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka Bachelors of Science and Physics lane ki candidate kiba la pyndep ïa ka Bachelors of Engineering lane Bachelors of Technology na kano kano ka discipline ruh ki lah ban apply. Ki applicant ki dei ban long kiba nang ban kren ïa kawei na ki ktien local jong ka jylla Meghalaya bad kin hap ban long kiba koit kiba khiah ha ka bor met bad bor pyrkhat. Ka post Assistant Engineer, kawei ka post unreserved. Ka posting kan long ha Meghalaya Public Service Commission. Ka jingïoh kan long ha ka pay level 11 jong ka revised pay structure. Donkam ïa ki candidate kiba la pyndep ïa ka Bachelors of Science in Computer Science Honours, kiba la pyndep ïa ka Bachelors of Computer Application bym duna ïa ka 3 snem lem bad ka Class 12 Science. Kiba lah ban apply ki dei ruh ki candidate kiba la pyndep ïa ka diploma ha ka Computer Science and Engineering lem bad ka Class 12 Science na ki recognized university. Ka post Junior Accounts Assistant, 30 tylli ki post. San tylli ki post ki long unreserved, 12 na ka bynta ki Khasi, 12 na ka bynta ki Garo bad kawei ka post na ka bynta kiwei ki SC bad ST ki bym dei jong ka jylla Meghalaya. Ka posting ka long ha Administrative Control of the Director of Accounts and Treasuries, Meghalaya. Ka pay scale kan long ha ka level 8 jong ka revised pay structure. Ki graduate ha kano kano ka line na ki recognized university lem bad ka basic knowledge of computer ki lah ban apply. Ka rta kaba biang hapoh ka 1 tarik u Kyllalyngkot January 2023 kan long hapdeng ka 18 bad 32 snem. Ka rta pynjlan kaba 5 snem yn pdiang tang na ka bynta ki SC bad ST. Ym nym don ïa ka jingkheiñ rta na ki candidate kiba la don lypa hapoh ka government service. Ki applicant kin hap ban siew ïa ka application fee bad ka application fee ka shong dor kumne: 460 tyngka na ka bynta ka post System Engineer, 350 tyngka na ka bynta ka post Inspector of Legal Metrology and Assistant System Engineer, 320 tyngka na ka bynta ka post Junior Accounts Assistant, bad ki SC, ST jong ka jylla Meghalaya kin hap ban siew ïa ka application fee tang shiteng dor. Tang ki candidate kiba don jingduna ha ki dkhot met kim donkam ban siew ïa ka application fee. Ki applicant kin hap ban apply online lyngba ka Meghalaya MPSC direct link. Ka tarik khatduh ban register online kan long haduh ka 16 tarik Risaw October 2023, shuwa ka por 5 baje janmiet. Ka Directorate of Education Research and Training Laitumkhrah Shillong Ka khot application ban pyndap ïa ka post kaba lait bad ka post ka long ka post accountant, kawei ka post, ka rta kaba biang kan long hapdeng ka 18 bad 32 snem, bad ka rta pynjlan kan long katkum ka relaxation, ka jingïoh kan long 22,500 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka B.Com bym duna ïa ka 60%, bad donkam tang 55% na ki SC bad ST. Ki applicant ki dei ruh ban long kiba la pyndep ïa ka certificate lane diploma ha ka computer application. Donkam ïa ka experience bym duna ïa ka shi snem na kino kino ki private lane government sector. Bad ki applicant ki dei ban long kiba nang ban pyndonkam ïa ka software Tally. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online lyngba ka Google Form link. Ka tarik khatduh ban pynrung ïa ka application kaba pura kan long ha ka 29 tarik u Nailur September 2023. Ka North Eastern Police Academy, NEPA, Meghalaya, ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long ka post MTS Cook, kawei ka post na ka bynta ki OBC. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka matriculation lane ka kyrdan kaba ïaryngkat na ki recognized board lane institution, kiba nang ban shet ban pynkhreh ïa ki jait jingshet bapher bapher bad ruh kiba qualify ha ka trade test. Ka post MTS Dhobi, kawei ka post unreserved. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka matriculation lane ka kyrdan kaba ïaryngkat na ki recognized board lane institution, kiba don ïa ka experience bym duna ïa ka 2 snem ha kaba dei ban sait bad ñiad istri ïa ki jaiñ, bad ruh kiba la qualify ha ka trade test. Ki applicant jong ka post MTS Cook bad MTS Dhobi ki dei ban long kiba don hapdeng ka 18 bad 25 snem, bad ka rta pynjlan kaba 5 snem kan long katkum ka relaxation, bad ka jingïoh kan long ha ka pay level 1, 18,000 haduh 56,900 tyngka. Ka post lifeguard, ar tylli ki post unreserved, ka rta kaba biang kan long hapdeng ka 18 bad 25 snem, bad ka rta pynjlan kan long katkum ka relaxation. Ka jingïoh kan long ha ka pay level 2, 19,900 haduh 63,200. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka matriculation lane ka kyrdan kaba ïaryngkat na ki recognized board lane institution, kiba don ïa ka certificate na ki recognized institution of sports ban pynshisha ba ki nang ban jngi lane swimming, kiba don ïa ka practical experience kaba 2 snem kum ki lifeguard lane ka experience ki kam jngi na ki government lane commercial organization. Yn kham biang lada ki applicant ki long kiba la pyndep ïa ka diploma ha ka swimming na ki recognized sports institution. Ka post constable motor mechanic, kawei ka post unreserved. Donkam ïa ki candidate kiba la pyndep ïa ka matriculation lane ka kyrdan kaba ïaryngkat na ki recognized board lane institution, kiba la pyndep ïa ka diploma ha ka motor mechanism na ki recognized institution, bad kiba don ïa ka valid driving license for light, medium bad heavy vehicle. Kiba don ruh ïa ka experience kaba 2 snem shaneng ban shna lane repair kali na ki established lane workshop, bad kiba la qualify ha ka trade test. Ka post constable band, lai tylli ki post, kawei ka post ka long unreserved, kawei na ka bynta ki OBC bad kawei na ka bynta ki SC. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka matriculation lane ka kyrdan kaba ïaryngkat na ki recognized board, bad ruh kiba don ïa ka experience ban tem ïa ki jait jingtem jingput kum ka bugle lane side drum. Ka post constable GD, ar tylli ki post, kawei ka post ka long unreserved bad kawei na ka bynta ki SC. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka matriculation lane kiba don ïa ka kyrdan kaba ïaryngkat na ki recognized board. Ki applicant jong ka post constable motor mechanic, constable band bad constable GD ki dei ban long kiba don hapdeng ka 18 bad 27 snem, bad ka rta pynjlan kan long katkum ka relaxation. Ka jingïoh kan long ha ka pay level 1, 18,000 haduh 56,900 tyngka. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban pule bniah ïa ka official notification da kaba leit sha ka website www.snepa.gov.in. Yn pynlong ïa ka interview ha ka 21 tarik u Naiwieng November 2023 ha North East Police Academy, Umsaw, District Ri Bhoi, Meghalaya, pin code 793123. Paralok nongpeit, kito ki long ki khubor lait kam ha kane ka por. Bad nga kyrmen ban wanrah sha phi ki khubor lait kam ha kane ka taïew kaban sa wan. Ïa mynta, na ka Doordarshan Canada Shillong nga ai khublei ïa phi bad ka taïew kaba bha ïa phi baroh.